Haga ni video ngine page ya kumbashi peutli ki Jingialehkai ki babananam hakeleng sodong ke perthei. Nong page la dadon na preng jungpi ki bakwa aban Christian lem ya ka channel skill bahaban subscribe. Kaba spell ka dei ka Jingialehkai gaf. Kani ka Jingialehkai ka dei ka Jingialehkai ka ba kring bahai bai ba ki ba la khamno karta. Bat lai thuru ya ka kum ka Jingialehkai jong ki Briew ki ba khambit khambyang lane ki upper class. Kidon hadu kumba lies pa million ki ba ki baju sngeu tenat ban pej yakni ki Jingialehkai. Kaba khandai kedai ka American football. Kani ka Jingialehkai ka don hadu kumba lies pa khandai teu adu south pa shipeu million ngot ki ba ki basngeu tenat ban pej yakni ka Jingialehkai hakeleng sodong ka perthei. Yakni ka Jingialehkai la tibru kum ka football haka ri US bat gridiron haka wei bat kiri. Kambun ki bas ngeu tenat ia kani ka Jingialehkai hidai hi ki Briew ki basyong masa hakari USA. Kaba pra ka dei ka baseball. Kumba san pa million ngut ki ba ki bas ngeu tenat ia kani ka Jingialehkai hakeleng sodong ka perthei. Kat kum ka jingyo jingtip ba bun ki ba pej ia kani ka Jingialehkai ki dei nakari USA, Japan, Cuba, ban Dominican Republic. Kaba nyeu ka dei ka Jingialehkai table tennis. Kani ka Jingialehkai kadon hadu kumba kandai spa million ngut ki ba ki basngeu tenat ban pej ha keleng sodong ki ri ka pertai ki sngeu tenat ban Jingialehkai ya kani ka Jingialehkai table tennis. Henry kidon katok ne ki ri jong ka pertai ki ba kham shim khiabha ya kani ka Jingialehkai kita gilong ka ri China, Sweden, Japan bat South Korea. Kaban riu ka dei ka volleyball. Kani ka dei ka Jingialehkai ka balong ka official program jong ka Summer Olympic nadu usnam kat kandai spa en riu peu sau. Kadon hadu kumba kandai spa million ki bas ngeu tenat ban pej ya kani ka Jingialehkai. Kiri ki ba khampau bah ha kani ka Jingialehkai kilong kari Brazil, Russia, Japan, China, USA, Italy bat kari Poland. Tenis kadai ka Jingialehkai ka badon ha ka kerdan ka basan nabaro ki Jingialehkai hakeleng sodong ka perthei. Kani ka Jingialehkai ka don hadu kumba shi billion ngut ki ba ki basngeu tenat ban pej ya kani ka Jingialehkai hakeleng sodong ka perthei. Ka basau kadai ka Jingialehkai hockey. Ka hockey ka don arjan. Kata ka field hockey bat ka ice hockey. Kani ka Jingialehkai ka don hadu kumba R billion ngut ki baju sngeu tenat ban pej ya kani ka Jingialehkai. Mentang ini pej ka ka Jingialehkai ka badon ha kerdan ka balai. Ka Jingialehkai basketball kadai ka Jingialehkai ka badon ha kerdan ka balai. Ka jingbun jong ki Briew ki basngeu tenat ban pej ya kani ka Jingialehkai ki don hadu R.san billion. Bun nang ini kidai ki bana kari USA, Canada, China, Japan bat kari Philippines. Ka NBA kadai ka basketball league ka bakring bha ya ki ba ha keleng sodong ka perthei. Ka ba ar kadai ka Jingialehkai cricket. Kadon hadu kumba R.san hadu Lai.san billion. Ki ba ki baju sngeu tenat ban pej ya kani ka Jingialehkai. Kum ka jingyo jingken ki don hadu R billion ki Briew ki bapej ya ka ICC World Cup house name arajar kharsan. Bat kiri ki ba pau bha hakani ka Jingialehkai kilong kari Australia, West Indies, Pakistan, India, South Africa, England. Bat ki wei bat kiri ki ba khampau hakani ka Jingialehkai. Te mentang ini pej ya ka Jingialehkai ka badon ha ka kerdan ka bankong. Ka badon ha ka kerdan ka bankong kadai ka Jingialehkai football. Bat latib ru ya ka kum kasim jong baro ki Jingialehkai. Ka football kadon hadu kumba Lai.san billion ki ba ki basngeu tenat ban pej ya kani ka Jingialehkai. Kiri ki ba khampau bha ha kani ka Jingialehkai kiri ki badon hadeu ba Europe, Afrika, Asia bat Amerika. Blai shbun ka jing pelai bor jong pi ban pej ya kani ka